Sa season biang kisnong kitau piau ki hat kenti kisun keng gieng kisem ki athabalet pat sawar kisu jingwai jing tem jong ki ayom Christmas ging mane ki yakup de kirem jong ki jing Shai babun rong ban priang ya Christmas ha keleng ki jaka ha ni ki jela ke babun ki reungai Kristan ha shlong kawe ni ki jaka ka ba thaba de ki ding ki klur ka de ha Khyndai lat ka ba de ki jaka ka babun breu tam ne ka kat khai ki ba he tam ha ka ba ki breu na keleng ki pelut pa ban lai wat ki jing don kam jong ki ban thet ban pen layo i ba ka ni ki jaka ka thaba lep bat pranai ba Khrek da ki laj ba bun rong bar ki paj ba ka tuj ban yai kai ban shendur da ka jing बहुत अच्छा लगा ये अच्छा है आप फोटो खींचा वीडियो रिंग किया था हाँ आप फोटो में खींचा था आप वीडियो क्यों कर रहे हैं अच्छा है हाँ? How do you feel about the decoration like? It's wonderful. It's beautiful night. Thank you. Not kayu, you like? Hah? Lapan me like sini lok no. Best. Ya,